Oblay un kerhui fi sa sisen pat shagani gaktien gajong oblay ga bafisha score bat ngapdang sobai fi ya ga basha score ya gaktien gajong utrai. Daga dono janga boro nga duai ba ke ga bangi kiran boro bon nang ke channel kan kerhui fi da fi kwa ga jikai ke ba donong rem na gaktien jong oblay nga khot sobai fi ke jing channel ya tholem mi gui ke paralok la da oblay kerhui fi ke ga ba fi asno gaktien jong oblay ngiale ban hikai gaktien blay ga ba donong rem daga ba pet ya ke ga ba gaktien jong oblay imde setia ke jikai ga bala asilang shakamon na lagi bala asilang shakadiang re ga ba don nong rem na gaktien jong oblay la nga kran kham janga ya ga ta khandian ngala ba nong kumne naman ngayang ni ga jaka habang kran ya gaktien jong utrai ni ga ransan don kata ka jingkit khli namar ka ai ka banga hikai ngar ngan hab ai jingkhen hau tau ba pen em ka jing em janga ngadon tangoi ka jing shap tiang ka jing em janga bayo nga hikai baklai ka tien jong blai ka ta ka de ka ma shap tiang e manga habanga kren tien jong utrai te ai ba ka tien jong blai ka ba fi snap ha ga ni ka por kan ker hui fi ngadon man kran ha ga ni ka por ya ki lightly ki jinglong jong ka donot ki bangi don kam ha ki ni ki singi ba khat do kum ki kristan Sachisian. Ngan kerana ki lightly ki jinglong jang ka donot. Ki ba ngi kum ki kristan ki ba em hagi ni singi ba khat dongi don kam. Ki lightly ki jinglong jang ka donot. Ai ba ni ka tian kan yarap ifi. Katu kan ni kham shakmat jang ni ki jingkran phios ngawi ka jingkran bangakran ba kini ki singi jang ka jingpen khre. Kini ki singi jang ka jingpen khre. Namar ba ki dei ki singi jang ka jingpen khre. Kom ki bro ke ba shakr blai bar ki ba pen khre elade. Namar ka jingwan ka jang utrai. Ngi don kam bandan ni ki lightly ki jinglong jang ka donot. Ka bangi ne kran nta hagi ni ki singi ba khado. Balai bangin long ki bro ke ba sham so ba ha khamat jang tra ba ga singi jang ka jingwan jang o. Langi don hang no ro ngin lek. Baru try haga si bon shaw de bla sius pa ke jango ublein kur khu ye fi de ke ne tien ka jango try ka baning kong ka donot ka jinglong ka bakumno ka donot gi de ban don gi si ba khado kum ki kristan ka baning kong ka donot it blay gi don kam palat akini gi si ba khado kum ki kristan bandon ya ka donot it blay shay ngangan ongkum ne ningkong ngangas ngoban ongkum ne Syapang ka jing e jong ublay yangi layakran hadu kata-kata. Layakran bon sisa-sisa yang kata kaktian barang ublay e jengi layakran sisa wat laka day ka jing sisa ka ba kraw te ba ublay e jengi ringas ngo ha ka jeli jong ka jing long kristan ngi layakran e kata ka jing e jong ublay. Haga ni ka por tong ini akran no ba mangi ka ngi deban e jauh. Ngidon kami ke donot it play. Uyane sa kasiti ke banikang jangu kalang ka basau ka dekot ka bakat kendai wong kumne. Iwe yane sau kat kendai wong. Ngi it mangi ya u naba ula it shua yangi. Ngi tip u it yangi. Temantang ngin it mangi ya u ke naba ula it shua yangi. Hallelujah. Kata ka deka badon kampalat kata ka deka badon kampalat hagini kisngi ki ba khaddo paralok. Kaya ga badon ban ang fini kapor. Hatu fi it yu try ga donot jang fi baro. Berkat gini ki ay wangan ang fi kendian. Lada fi it si saya utrai. Ngan sin lada fi it si saya utrai kan mau ga donot jang fi kan long be hau. Ka jing berkat jang fi ru kan long be ya utrai. Kamut ka jing berkat jang fi kan long be hau put usam. Jang ka jing don dekat ka jang ublay. Habang ong dal pa yofi sutu bakla yofi ongim perkhat jam shu am kata ka dela ka jong hakiwi ki kitien kamot ka dono jengi ka don baru try fi ngi ka dono jengi don try ngi perkhat sepang jong o lesing alaban kedau daga mo haba uno breu ye ba kanu no breu fi sutu e kata ka jisha bakra ba ka jim perkhat jong tu breu ka dai tang sha ka tu ka breu ka samla ba ka ni ka breu ka ni ka samla ka perkhat tang sepang uneu samla fi ka jinge e ka long kum ta ngi ya sutu wa kata ai ba kata kan long ha ka jing shakra blai ba ngi ong e yo try ka dono jingi ka jing perkhat jingi ka dai wangi kan mau yo try sakawai pat Kaktian mengikran, an ngikran bro, kambon ngikran siapang jong u, habang kran siapang jong u kamut syalap Jisu baru sisi,
Kaklamot kumta, ada ngamot bang, ngikran semangga jingpa jang utrai, ngi thok khanai ke video kumno ublay lapan ngi ngikran ke video kumno ba, kumno ngi ke jing ke ba jot mention re utrai ula le isnai ula le e ngikran kumno ba ublay ukur khui ngi ka mogi ngi okhi ana ke jingpang, kita ki jingkran ki bokum kita ki pen bang iran ka dono bang e je utrai, hatu filong kumta paralak. Hatu kata-kata garukom jingkran jang fi, ne ki babun penban ngia tu kana penban ya ga perthai ga mariang teng mo anda habab mbiang lagi jeng musim poi sigi jing tu kana ki tien ki long dok kome tu kana lor ni le sengala banong rengan ai sisen la rangi e jo trai ken ma wat ki tien bangi kran ru khambut ki kran kimi sephang jong tien amar kata kadau ngan oi fini ko por bangan penlengkot ini jingkran jangan ongkum ne ken ma paralak judon jakai yang pedang ya ubriau ne perthai ula abana na kaliang jang ublay ula abana kaliang jang prothai kata lay kada bikumta yang iki kristan ro jo fila abana ngalong kristan quite compare aingo trying a bura meta jing ong jang fida fiang filang kristan rega jing shaga bakra golong pejala de fidan ema kaliang jang ublay ne fidan punwana kaliang jang prothai baling ong kumta namar ka shiti ga jang yones ka baning kong nang ba ar ga khatsan kan rio ko ini kintian iwe yones ar khasan kan rio piwat ia jaga perthai lem nei kita ki ei bahag ta ga perthai ladang no ia jaga ta ga perthai ga jing e ukpa kam dan shau to na ba baro ka bahag ta ga perthai ga jing ko brai jing do ga jing ko brai jing khmat ga jing sarong shphang ga jing em kamlong na ukpa hanrei na ka ta ga perthai ka long Parlong ane fini ka por hang ne fi i ba ga tin jom le ko ladang i jaga perthai ga jing jong ukpa kam dan shu angi hakiu e giktian kam ngilang ka leng jong ka perthai Tina marga taga daw ka ay ka mga don ban ang ifi ka ay ka mga ang ifi siya kamat kandiyan ka don o jing i perkhat utra ha ka jing per ngi perkhat smang utra kiktian mangi kran smang jing i jong kran smang jing pen kala jong kran smang jing ru jong bat kum ta ter bat ka ay ka mga don ban ifi ne ka por sak kandiat bat ka de kane tada fi e utra kan mau parlo ko mga ang ifi ubriu bat ka briu ki perkhat bet ushinrang perkhat e ka tu kan thai bo i ka kan thai ka perkhat e tu ushinrang bo ka i Ane fini ka por phimla ban lenro kia pelut por bha apdeng paramaki nga ka ban fini ka por hatu fi pelut por kat no parlok ha jing duai la fi ang fi e jo try fi de banan ka por jing duai la fi ang fi e try fi de banan ka por ba fi puli ya ka ktien ka jong try pe ba ya ka bible ha yen jang fi ka buthu pum namar phim jukta nga kade hagini gisngi teng ayu iki bengai labuan e gini jingkran po YouTube ru kila sia ngap e tengi nongkran po YouTube kimi puli shoot dal di tin jong blai kan ma ta de bas neu bha dal di to fin puli tin loi fin perkhat fin puson fin puli ka ha juga por ngap ri nongkran daai ka por ban ngap la da fi ko ban ngap daai ka por on puli tin don ka por ban duai ban wa ek matra don ka por ban be sig jing sikri sig jing san mar kita baro ki kran ga jing pulat por phinom pulat por ba u ba phim e phin pulat por ba tang ba fi e mar ta ka da sa si sen ka donot ka ban ning kong e bang idan ban don ka bang ide ban don kum ki kristan ha gi ni gi sing ba khado ga diga donot e blai kai ka ba ar ka donot shakri blai Kadon wat syakir belai. Pila banong kani kapor. Oh habala iya kumno nam syakiri. Sesian. Pila banong ni habala iya yo utrai kumno ganum syakiri ya oh. Das ngap hai ka bang hikai, das ngap hai ka bang keran ni kapor. Kata ka ketien sisnong kala adai la itla syakiri. Kadai ngak nam ang bakam dai. Nrai kan mau ngane fini por pengan pen i fini ka ketien jong utrai hang ta fin sa sau tho batang ba syu e ru kala ban long bang nyimpoi pat syaka ba syakiri. Kita ngine pe ya kata. Piingan ang finigapor, kawai ka bangan ang finigapor, eseng ang wig aktian ka ban penperkhat efi ban dakatha ba ka. Pi om barok ki balet jinsen. Kidegi besyakri belai. Tagaktian kan kata ba efi. Lara film sau thu eka. Lara film pat yo okiam la deka. Ngana si om barok ti ki balet jinsen kidegi besyakri belai. Kum mga ong ifi tang namar bangi ong bangi e je utrai kata kampat mut bangala apoi pura be bangila syakri utrai kala banang ka bangi syakri belairu alang yong e haga juga poro ong baro ki bela jisang ki de syakri belai la se ta kakten ka e bha tamatung ine pe gane namar kata ka daw bangin sngau thue gane ngan pan e da gane gaktian
ngan pen i fi de tian ngan pen i ne da ka tian u kan rat bat u shakri la ngi song thu ni ke tian u kan rat ba u shakri de hang tang in song thu thu ngin sa ngau thu ka ai ka ne ga do no shakri blai bang ong ya fi ya ka ne ga por ngan ong sin ka ai ka ne ga do no shakri blai bang ong fi ne ga por to ngine pule go ga khot bible ka sam ka ba sis pa san ga khot ka ba sao ko ong ni kin tian pe ba ga ne ga khot bible kan ya rap yang i bangin ngau thu mo kan ya rap yang i bangin sau thu ya ga ne ga tian ka bang ong fi bangin sau thu ya ga donot shakri blai ngi rap ban sau thu ya ukan rat baru shakri we ukan rat we shakri shabangan pule ga ne ngan ong si fi sa chi sen ukan rat ude ba halor shakri de ba po ukan rat de nong ai hukum u shakri de ba ko ngo hukum ukan rat ude ba batai ba bathai ki ai ka uni shakri de ban shu ko ngo da fi sau thu ya ita mu fil sau thu we ukan rat we shakri Kani ka sam basis pa asan ga dekat ka basau ko angkum ni. Tu wat fiyo try ba de ka bor ju wat ya mat ju halaga sngi. Sasisen. Tu wat fiyo try ba de ka bor ju wat ya ka mat ju halaga sngi. Ka babul gam wat ya ka mat ju. Fi wat ya ka mat ju. Teng ngasengo nama ngi ki Kristan ngi wat ya ka ketijung ublaing yem wat ya ka khmat jung o hakiwi gitu ngi wat jingker khu habang ipang atrai pen khia habang kiwan ga jingele atrai pla ini habang kiwan ga jing mo gidan kam jing atrai ger khu ngas ngom nong ngi wat ya ka ketijung ublai bakan syukur kan syukur khu yangi Henry ka babu kang wat ya ka khmat jung hakiwi gitu ga babu ka wat ya utrai wat ya ka khmat jung o namala ngi wat ya ka khmat jung komot ngi wat ya ka mon jung o Ti hang takin pinsa semut hu hang ni ngan ong sai sen wat langin ong ngi e jo try ladang ong ngi e jo try hatung ngi le mo ga mon chung upan ladang ngi wan juseng hatung em pan mo kat mengkaktian ka chung try namar don shibon ki bre ki bala juseng ki khilam em pat kat kum kaktian chung ulai ngam yang hene ban kran ben no Henry ngayang ban kerana gajing sya ya gabang ayo bangi ke Kristan iku mangila jesang tambah ka ega mangi aso jesang ngi klam praktis ka ngi klam pentrai kami ka habakum ta ngi don mo ka don wat syakri belai namar u syakri ude ubah ko ngolo de ukan rat haban yo ka khmat jong kan rat mana kesengi Hallelujah. Haban iya ka khmat ukan rat mana kesengi parlo ngi haban yo ngi haban lak ya ka presence ka jong belai ngi haban ka presence jong belai mana kesengi par so tu ka ai ka bon jong me try Sai wi dekat Bible iban Arab yangi. Kesam kaban rupulai ga dekat kaban ingkong. Kesam kaban rupulai ga dekat ban ingkong kong kumni. Au belai melang belai jonga dang step ngan wat ya me. Ni bro u debit hang ni urani kesam dang step atrai ngan wat ya me. Pai bau debit hang ni u ring ye ka dur u ring ye ka jingmot naka jinglong jangka jingedai jang u kenrat bat u syakri. Usyakri kamu buat hakatai ke juk jang ke Bible lelai ngimta tengkeng tin syakri ngim da yo bahasyo rega juk jang ke Bible la daga testament barem nega testament ke batama usyakri parala udai utu ubah hap lej aga kamera thia jang kenrat jang anda gula khithia wat ban lej do kamera thia ro ban ong sir kenrat menta kasingin le ayu Banda day gini si jangi menta unra bat kawai ka notebook koi ka kopi bat ukhulam bat ulat ban tho kai ba ukan rat ubatai u ban le menta kasngi bat shibet an med on haban lai ban report ya ka ai ka ba ulale bat kita ki nong trai jong u baro ba ukan ra ulabu lam ban ya trai ban pendep ai ba ukan rat uang para longan fine por filabanong ngalabanong ngai je metrai ka jingsha ka ba kraw ka dai Ngile na am kat kum gaktian jong oblay kat kum gaktian ba hukum ngi ban le la ngi khlam don ka don hot shakri blay de tang na kaneka de da mangiwan da kaneka rukom so thu ngi sa so thu kamot yu ka don hot shakri blay de kaneken ba utrai jong i wa ga gospel jong yohanes lang bakhat saw bakhat san la ra fi e janga to le la ne ko ngo ki hukum janga paralok apa kaneka gaktian kan yarap ya fi Apa yang ketian kan ya Rabbi fi.
fi don nem ka don ot shakri blai ar fi ong don ka don ot e blai ka don ot shakri blai kamot ka don ot ka bangile lot e ka ba ka mon jong utau kan rat ulamon yang hi kat kum ka tien ka bong ban em kat kum ka mon jong dei shu ka mon jong hi ushakri dei ubale kat ba mon trei kat ba so thu ban trei em kat kum ba ong kan rat kum tau hap ban le kata ka dei ka jing long jong shakri ladang i don e ka don ot jong shakri kamot ngirong ngin em kan ka tien blai ngin le ke ba ubale umon yang hi dei ka mon la jong ublai un kur khui fi ke ka balai ka jinglong ka balai ka ba ka don ot jingi ka don kam ban long gi ni ki singi ba khat do par lo ka dei ka don ot shifting blai ka don ot shifting blai ka don ot shifting blai ngan ban sa hisen ngi ma gi ni ki singi ba khat do ki ba ka jing shifting blai ka duna sisa ladang ngim shifting blai samangi ki ba shakr blai sanang no ublai undang yo par e ka jing shifting yo paralok ngi em kisi kum ka sadam mat kamera ngi em kisi kum kisi jong lot baka jingjot bat ka jingpot jong ka em lang ka salang ka jingjot ka jingpot nado ka sanshar ka khadar nado kinong penyat ka sanshar ka khadar ka pot lot bar khaj ka daw ka long baka jing shifting blay kamdan nganong sisen ka daw ka lay ka dai namar ka jing shifting blay kamdan paralong ngasih sutunat ba ya ka sam ga ba life so ga khat ka ba khandai ka ba kran ga jing shifting blay kani ka sam ga ba life so ga khat ba khandai ka ngum ni tu shifting ya utrai fikire kho jing namar amdan jing kerdo ya kita ki ba shifting yo paralog ladang idan ga donot shifting blay ba ladang shifting utrai ga donot jingi baro dan jing kerdo e ka ba ha ga jing em jong ta ba shifting ya utrai ong ka bible ong ka ni ga khat bible ka bang puli nganong sa chisen ngingi ema ka por bat kisngi kiba nado kinong sensha nado ga government i ko makam don jing shifting ngi aso ki jing bam sap ngi aso ki scam ngi aso ki scandal ki jing bam pisa ga jing tu pisa hakikam sarkar ki bas ngau shir khai ngi i ga jing jot jang ka imlang ka salang ba kita ki bor sensar ki badan hakata ka administration ki khamla ban te lakam namar ka dan ka jing put lang haki a bar khoi ngi i ga jing jot jang upat lang ru ubaya sniu dur lang hakata ka jing put jang ka perthai sngi ka bomta ka daw bor ka long ba ka jing shifting blay come down show ka jing shifting blay come down show namar ka daw nganai fini ka por pet lada ka dono shifting blay kamdan ha ka dono jang fibat sanga kata ka de ka ma yang i kum ki kristan ni si bakado bayo aga si jang ka jungan jang utrai ngiru ngim yo bandai namar ngim dan jing shifting yo gan puli ka ne ka por na ka kitab jong malaki iwei di khat bible i balong jingker khu shibun ya ka jing im janga man ka por habanga perkhat ya ga jing shifting ya oblay ini di khat bible isha iwan bai hakmat ha ga do anot janga lan he ga jingmot ka janga malakil nang balai di khat khan riu khan yo anda kumta kita ke shifting ya try ke le kran parla ko try la shkor ba ulai asno bala tho ya ga kitab jingkan ma hakmat jang oi kita ke shifting ya try bar kita ke ba perkhat ya ga kerteng jang kin long ki janga ong try ki pat hakata ga sngi ga bang penlong ya ga jingkan show la ga jong hi ban ngan isnai ki kum ba isnai ubriu ya la khona ba shakriu bat bhai ni ki kintian kin long ki janga ong try ki pat hakata ga sngi bang penlong ya ga jingkan show la ga jong hi ka sngi jang ga jing rong no ga ga sngi ba utra wan long ya ki mau ko dor ki jong ka jingkan show jong ki breu ga blas spa manu kita ki mau ko dor utra jing yong ki ba shifting ya hallelujah ka donot ka jinglong ga balai ka ba ka donot jingi ka don kam ban long ini gisi kum ki kristan gisi ba ka do ka dei ka donot ka ba shifting blay ka donot ka ba shifting blay ngan penkot ya gani ka jingkran janga gani ka por ka ba lengkot de ka ba pulis sa sisi ne ka to ka kitab sam kalana ka ba lai pusau men ne nga puli ga khat ka ba la ga khat ka ba khandai men tangan puli bat ka khat ka ba shipau ka bible kam ne to shifting ya utrai phikiru khojgu dabar amdan ka jingkar do kita ka ba shifting ya ki sing samla kin kar do bat kin shatngan re kita ki ba wat ya utrai kin kerdu ya ka ba nanga puli hang ni kalaya
Don lang bat katu kabang kamat kabaar kabang ong fi kabang pelut por ka jing duai bagak tien jong blai kong kiba shifting utrai bat kita kiba wat ya ga kert ya utrai kinam kerdu ya ka ei ke ba om tang bangin om kerdu ka ei ke ba ka ne ga jing imbre oh haga si jang ga jing wan jong utraro ngen lai kom ki kristan ini si ba khado don ka donot eat blay don ka donot shakre blay don ka donot shifting blay u blay un kar khu ye fi amen